paralok rawon bad kumjuh ruh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi sha kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok rawon, ki paralok ki parajor baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te khlem da pynslem ïa phi paralok rawon, ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha ha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha da i Bah R Syiemlieh, Bah K Lyngkhoi, Bah Kynjai, Bah W Marngar lem bad ki paralok ki jong ki. Ka jaka ka dei hapoh Mlai Rasken, kaba hap hapoh jong ka East Khasi Hills District, ha ka pung jong i Bah K Lyngkhoi. Ka tarik ka dei ka 15 tarik bnai August 2026. Ka por sdang khwai ka dei 9:30 mynstep bad yn sa pynkut ka por 4:30 janmiet. Ka dor jong ka tiket khwai ka long 1000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te paralok, mynta ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Mlai Rasken. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong un ïoh da ka pisa kaba long 10 lak tyngka, na ka prize kaba ar ka long 3 lak tyngka, na ka prize kaba lai 1 lak tyngka, na ka prize kaba saw 1 lak tyngka, na kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, na kaba khyndai 1 lak, na ka prize kaba 10 1 lak, na kaba 11 20,000, bad kumjuh ruh na ka prize nambar kaba 12 ka long 10,000 tyngka. Te paralok, nalor kine ki prize ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te mynta paralok rawon ngin ïa peit na ki consolation prize. Na ki consolation prize paralok rawon ki don haduh ka nambar kaba 20, te naduh ka nambar kaba nyngkong haduh ka nambar kaba 20, ka consolation prize ka long beit 4,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize naduh kaba nyngkong haduh kaba 20. Te paralok rawon, hashwa ba ngin sa leit sha ka lucky draw, ngin ïa shahshkor shuwa khyndiat ïa kine ki mat kiba donkam ha kaba phi dei ban tip bha ïa kine. Yn sa pynkhwai ha baroh hynriew tylli ki pung. Yn sam shuwa da u temporary sticker ha ka 14 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por 11:30 mynstep. Bad yn ai por 1 kynta ba phin weng noh ïa u temporary sticker. Bad lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai na ka liang jong ki nongpynïaid, kin sam noh marshiteng ka bai tiket, bad ka jingkhwai kan long kaba khlem prize. Bad ym shah ïa kiba nabar ban wan die ja lane die sha, die kwai, die soh, biri, sikret, bad ki mar pynbuaid lem bad kiwei kiwei khlem da ïoh ïa ka jingbit. Bad yn shah tang ïa ki nongdie wieh, die khñiang bad die ïa ki tiar khwai. Te mynta paralok, to ngin ïa leit noh sha ki prize jong ka lucky draw. Te ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te sngewbha sa wan ban ïashim bynta na ka lucky draw ha katei ka 15 tarik kaba dei ka Independence Day mynta u bnai August 2026 hangtei hapoh Mlai Rasken. Te paralok, mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka lucky draw. Te u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na kane ka lucky draw un ïoh da ka brand new Bolero lane da ka pisa kaba long 10 lak. Te sa pyrkhat ma phi paralok, la phi lah ïa kane ka brand new Bolero lane phi lah ïa ka pisa kaba long 10 lak. Na ka prize kaba ar ka long da ka brand new Celerio lane da ka pisa kaba long 5 lak tyngka. Na ka prize kaba lai ka long da ka brand new Alto K10 VXI top model lane da ka pisa kaba long 4,50,000 tyngka. Na ka prize kaba saw ka long da ka brand new Alto K10 LXI lane da ka pisa kaba long 4 lak tyngka. Sa pyrkhat ma phi paralok, phi kham lah da ki kali lane phi kham lah da ka pisa. Na ka prize kaba san ka long da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa kaba long 3,50,000. Na ka prize kaba hynriew ka long da ka Bolero pick up kaba rim lane da ka pisa kaba long 3 lak tyngka. Na ka prize kaba hynñiew ka long da ka Alto K10 kaba rim lane da ka pisa kaba long 2 lak tyngka. Na ka prize kaba phra ka long da ka brand new scooty lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 250 tyngka shi tiket, bad lada phin thied ar tylli ki tiket lucky draw phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw ka long ha ka por 3 baje janmiet. Bad yn theh dohkha thymmai 2 ton ha ka 3 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por mynstep. Bad yn sa don ruh ki nongdie wieh bad ki nongdie khñiang ha katei ka sngi. Bad yn shim jingthew ïa baroh ka jait dohkha. Bad ym shah ban pynshai jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Te paralok, lada phim shai ïa kane ka notice, sngewbha sa phone kine ki number phone ba la ai harum khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha. Paralok, lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha ban subscribe kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun, ngin sa kynduh pat bad phi ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.